Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka tnat Animal Husbandry and Veterinary jong ka jylla, ryngkat ka jingtreilang bad ka Meghalaya Basin Management Agency, ka la pynlong ïa ka jingai jinghikai kaba ar sngi lynter ïa ki paidbah nongri sniang bad syiar, ïa kaba la sdang ha ka 7 tarik mynta u bnai Lber 2019, bad kaban kut ha ka 8 tarik mynta hi u bnai Lber. Ïa kane ka jingai jinghikai kaba ar sngi, ïa kaba la pynlong ha State Convention Centre, Shillong, la plie paidbah da u Symbud Myntri Rangbah ka jylla, u Bah Prestone Tynsong, uba la long u kongsan ha ka jingïalang. Bad ha kane ka sngi, u Bah Prestone Tynsong u la pyllait paidbah ruh ïa ka draft Meghalaya Piggery Mission Documents. Kaba suk tam ïa ngi ka business kaba ngi lah ban leh ha kine ki juk kaba mynta ka dei ka ri sniang. Ba nga nga ong ïa phi nga ju ri sniang. Ha ki por ki nang ri. Nga kynmaw i mei i pa jong ngi i siew bai skul, ngi la leit skul ha Shillong. Tang ha kaba ngi die ar tylli u sniang la ïoh ban leit skul. Bad ngi ri sniang ha katu ka por ka jong ngi ka long ngim ju tip uta u dawai kata injection kata. Bad ka ngi ju ai ka long kaba shortcut. Lane kano kano ka jingbam kaba ngi la kyntait na kaba ngi ngi pyndonkam. Bad kaba khadduh ngi ai sha ka sniang. Bad nga kynmaw kawei ka niam kmie ka kha ar sien ha shisien ha katu ka por. Te la kumno ngi ïoh ba saw tylli u sniang ha ka shisien. Bad kaba ngi bud sih ngi die por tlang. Namar por tlang ka dei ka por khawai hawai. Ka por ïathoh. Kaba bun ki jingsngewbha. Bad ha katu ka por nga kynmaw ngi die u sniang. 4000 shiteng. 4000 shiteng uwei u sniang. Bad ha kane kaba mynta, ka por ka jong ngi kaba mynta, uwei u sniang sumdor ym duna ïa ka 22,000, 23,000. Te khlem phi la saw tylli ni kano. Phi na ka dam nga kwah ban ong ïa phi. Ha ka juk jong ka jingnang ka jingstad kaba mynta ka department jong ngi, ka veterinary department, bad ka sorkar ba kawei ngi shim ba kane ka dei ka kabu ksiar ba ngin pynshlur ïa ki longkmie, ïa ki longkpa kiba la tymmen kam lei lei, kam dei shitom than kane ka treikam. Balei namar ha ïing, ha kper. Te nga ong phi kiwei kiwei ki jait business lada phi ong sha kumno ka kham shitom. Phi hap ban kham pynlut ïa ka por. Ka government ruh ka kham shitom. Te nga ong ïa phi ka ri sniang ka suk haduh katta katta. Lada ngi ha ka por ka juk kaba kham mynshuwa, i mei i pa i lah ban kyrshan skul lynda ka ri sniang. Nga ong phi kane ka juk ka jong phi kaba mynta kaba ngi im, nga ngeit skhem ym dei shuh tang ban lah ban kyrshan skul, hynrei kan pynriewspah ruh ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Kata kaba nga kwah ban ong. Dei na ka daw ngi shim khia ngi kwah ban pynlut por ban ai ka jinghikai kaba paka ar sngi mynta na ka bynta jong phi. Bad shim ba kane ka dei ka kabu ksiar. Bad ngi pynshlur ruh kumno ngi ïathaw da kane ka society.